Haka jing lakai Australia Open Final jong ki kenthei hapeng ka Ariana Persia ka Elina. Haba phai shang ne jing lakai final ka Elina kalala ban pelim ka Ariana da arla kawei. Baleng bang ne jing job ka Elina kalayo ban ra ka nam la du jong ka Australia Open mentau senam arajar ar penriu. Haka jing lakai 50-20 hapeng ka India Persia ka New Zealand. Haka ne jing lakai ka India kala khor ka nam job hadin bakalala ban pelim ka New Zealand da sau peun riu runs. Bad haka ne jing lakai Ishan Kishan ulala ban kamai ka spa runs badu Ashdeep Singh ulayo ban khur san weekend. Baleng bang ne jing job ka India kalayo ban ra ka ne series haka bakalala ban pelim ka New Zealand da sau la kawei. Haka jing lakai Bundesliga hapeng ka Hamburger Persia ka Bayern Munich. Aba phai shang ne jing lakai baro artli ken hun kia khai tamar argul ada bukut ke jing lakai. Haka jing lakai Serie A prenga Napoli Persia ka Fiorentina. Haka ne jing lakai ka Napoli kala khur ka nam job adin bakalala ban pelim ka Fiorentina da arla kawei. Haka jing lakai Premier League hapeng ka Brighton Persia ka Everton. Aba phai shang ne jing lakai baro artli ken hun kia khai tamar shikul ada bukut ke jing lakai. Bari ka gol pen ya khai ka Everton kala yo ban Thep hashwa ban kut ke jing lakai kata haka minit ka kendai peu plus nyau leng bau bito. Haka jing lakai hapeng ka Wolf Persia ka Bournemouth. Haka ne jing lakai ka Bournemouth kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Wolf da arlanot. Haka jing lakai hapeng ka Liverpool Persia ka Newcastle. Aba phai shang ne jing lakai ka Liverpool kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ka Newcastle da sau la kawei. Haka jing lakai hapeng ka Chelsea Persia ka West Ham. Haka ne jing lakai ka Chelsea kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim salit ka West Ham da laila ar. Bari ka gol Pynjop kala yo ban Thep ashwa ban kut ka jing lakai kata ka minit ko kendai peu plus ar. Hagway par jing lakai Premier League hapeng ka Leeds United Persia ka Arsenal. Apa phai shang ne jing lakai ka Arsenal kala khur ka nam job adin bagalala ban pelim ka Leeds United da sau lanot. Baleng bang ne jing job ka Arsenal kadang scam ban bad ka Kyrdan ka Nyngkong haka mi ya khain point. Haka jing lakai La Liga hapeng ka Levante Persia ka Atletico Madrid. Haka ne jing lakai baro artli ki kan hun kia khai klem la ban pen khi jar nadu basdang ka jing lakai adu bukut jong ka jing lakai. Hagway par jing lakai La Liga hapeng ka Elche Persia ka Barcelona. Aba phai shang ne jing lakai ka Barcelona kala khur ka nam job adin bakalala ban pelim ka Elche da laila kawei. Baleng bang ne jing job ka Barcelona kadang bad ka Kyrdan ka Nyngkong haka mi ya khain point.